Lingba ka jing sungnyek jong pria bat ki eryong POE hakani ka durki ka bangla ring hangni ka badon bala klem giding la toa giding lahap ki sentiu lahap ki sla lahap ki dingso lahap ki ding kuai baro ka saudong saukun jong ka sinong ka thau jong ka umsa khlomariaw tenamar kani ka daw perlok nga penbena ye pi ki pajba nong song sinong ba pinbo lem ki jing duai ki jing kerku kerdo ya ka sinong ka thau jong ka umsa khlomariaw knang bau blei trakarat un bot un rap un sumar un suker banyo kabam banyo kasa bakin bit kimbiang hakalong kaman hamenta une usnem baro sisnem ngakot ngawer ye pi ki perlok ki banajan banajangai bat khamtam e ya gitu ki viewers ki jonga ki balaju kersan na kapor hakapor tena kata kadaw nga kerpat ye pi ba pin share ba subscribe ya kani ka video ko jonga khnang bakan long viral khnang ba kanjur ka jingbu jingduai na ki paradkhot jong ka jai briu laki long ki barit ne ki bahe laki long ki khlung ne ki khna laki long ki khon samla la ne la laki long kemi ki long pa da kini ki kentien ko ki perlok ngakot ban ngawer ya pi ban aingu aidam yo blei trai kerat unung bu unung thau knang ba blei trai kerat un kner ka ketika diang un kner ka ketika mon knang ban bit ban biang ka kamai ka kaji ban yo ka bam kasa bakat ni ula sengit upria haduk bang nginem yo bam yo sasu ngilado ban tung ngilado ban tep kibala tung kibala tep ro ndri tang ki jingdu nong sudah tang iwei rom don shu baro khot ki jajing thong bat bar khot ki jajing ri ki babun balang kila syap kelon lendang pin pai syaka diang pin pai syaka mon kabang ngamla ban ring de ki durki nrei ki balanyar ki kun ki hajar jong ka sinong ka thau kalong saudong saukun jong ka sinong ka thau teda kini ki kintien ko ki perlok nga khot ban ngawer ye pi ba pin ai ka jing kersan ka bapura omba da ka pisa ka tingkah nrei da ka jing kerku kerdo bat ki jing duai hakmat ublei trai kanrat unumbu nong thau ba un pli kalat kalenti ya ki kun ki hajar jong ka umsa khlau mariau knang ba kin yo ban kamai ban kaji ban yo bam ban yo di tang de kini ki kentien ko ki perlok ngai ku blei ye pi ki viewers bat ki member ki jonga knang ba kanum long kajing perit mensim haba piyaj sarum saneng pin ye thu khana pin ya pur khana pin ya parom pare sarum saneng knang bangin yo kajing kerku kerdo na pi ki viewers bat na pi ki perlok barok khoj tang de kini ki kentien ngai ku blei ye pi wei padi wei ki ba view bat ki ba page ya kani ka video jong ka snong umsa khlomariaw ba like da u lor shai sun channel tang de kini ki kentien ko ki perlok ku blei ye pi ku blei syah